kajing protes po Delhi Jantar Mantar Kibriu Kisamla Kibahun man syatngan Kibahun man ni Bakajong ka taka jing kesap mo pan peni yang ni ha ini Jantar Mantar kumba bio ipet head the system not the country kumba bio head the system not the country namal ka country jong ni ngindai ban ayu mo ngindai ban salia ka country jong ni ngindai ban salia ka ayu ke kene ka ayu kene ka sarkar ke YS Melody Cow jan not the country. Tangkane hi pa nga oi pitang kowe hi ba nyo ba share kene pa ini ba iwan ai jing ai donation pa ai donation kene ka unso namar ba bon hi ki ba wan sini dai ki student te titit hi am bagi student kim patla ban kamai pisada tidak jala jong dan ba hi ba bakar chan ba donation yakini ki samla ban protes kene ke non bayi praba don taka jinsnyo prabri kan namar kane ka jinga khun kam dai ka jinga khun kabangi suang ba dai ka jinga khun ka ba kabarin hanrai kane ka jinga khun ka dai ka jinga khun nam ta ka lawai ka jinga khun nam ta ka lawai ka jinga khun nam ta ka kapateng jongki konvikti ane jongki persaki tiu ane jongka jelai barok ko bae mdai tang po Delhi mo yo bisno to bakla kane ka jinga khun ka dai nam ta Jat ben riu jong ni ba imbasa hapo Delhi hang ni ngin kwa ek ta ka development la ni ka ek hang ni ka ek jing kwa jong ni ka dai ban baka sarkar kan le kam man tam nyo kam dai ban nyo chiliang kam dai ban le skin balat kam dai ban nu banong kam dai ban nyo ba kala ban le kat bangon hang ni hari jong ni namar kan ka demokrasi country taki hapan nyo tho lang hi taki pat bar hapan nyo tho ya ki baduk raban snya tho ya unong raban snya tho hapan snya tho lang ya baro te balai ki protes kumi indai baki su wan plut dai ka pot sini tau hi baki wan sini dai ba kila mat hi daga jingin la jong mo kila yo inut hi ya baro kajing bam la kini ka sarkar ban buram la ni ban nyo ban khankor ya ki student khantam Pak ini nong ayo ngar lasim kene. Namar bele ngar la kran nadom ne ngala snyo hiba don kam hiban di ikum kini ki jurus mo ban lat yang silyang tah. Te ki nong yarap ki wan be ngiru ngilak ban yarap mde tang maki. Ngiru ngilak ban yarap manor ulak ban wan ban yarap ne. Namar ba ka kalenti ka segan ka lak hang lut. Te ka dukan romdan resini ubat ngan ja ula sak ngan hi tak daw don be ban don baik bawan ni rap nak kalian ngejaga juru mo. Baik. Perdana Menteri, you must resign. Please save my future. Our right, our voice. Kanam kutang kan ni, cak maro kanang jurang ke lain. Kaji kipet ba, entang si ke kibon kipet ba. Tang ban menin ke kibon pelat. Mostly dari student mo kibawan protes ni mostly dari student. Don kibala rang ba beri urut tu kibadon kita ka musin mo ban nyulam namtak tu kibala ayap arko lai pamun namtak ni ka paper league. Don hiki rang baru kibawan ngalo ini nak beri don. Sampai. Babelong haduk kan sofi ke bay. Dai bakal ke sarkar ni. Baru kini ki bawan protes ni. Babon hi dai ki babnyok kam nyok jam. Tadi bagi yok kam nyok jam kinaman ni ka protes. Ka sarkar ka dai ban sing tho kita. Ngahi baladon sini ngala yo iam. Ko badon kam badon jam. Bawan kan da sini. Sini